Kajing sya keno bau lale don bor ba don jingmut ban le kam khayi na kajing pen mi jing pen bana ban pen kalara ya kamajai himasora kam syam la pen sngotenat yau ba penyat sing sim u chief executive member ka Khasi Hills Autonomous District Council ha ka bau laong baka himasora kadiban wan ra ya barok ki kot duler khendo ki bala ai shi bar jala hamajai sya ka council haswa ka khatsan tarik unai tung arja arpsau Habakran cikilat patai kubor hadin balawai ka sengis dang juga dorbar liur ke council hakashi pautari unai tung arja arpsa uba penya cing sim ulaong baka hima soara kadai banwanra bat penduk hakmat ka KHADC yakite giduler kendau lam kumta ka council kan syem ya kabor ban hiar kendang hi syamajai ban keni yakite gikot Halor kajing keno bau ba penyat sing sim upa yaus im sora upa im Freeman sing ban weng yau ba BV remai na kam sekretari ke dorbar hima sora na kaliang UCEM ulaong bau pa weng ye ki bolong maujun thot ya ka hima bat kam dei bau pa wan yau pa im Freeman henry dei upa im Freeman ubala wan hi ban yakran Keladan ka 0 hour notice kalba lawan ra di ba jambor wat hakabide ban yo lat ban yakran ban yatai halor ki jingmi kubor hakabide bat ki sautli ki hima ka soyong ka malai somat ka shela bat ka hima sora te yakini kilai tli ki hima ki banakmat la pensyai la ai jing kren dai deputy CEM di belong in charge jong ki ilaka ban grand house te nakaliang na jong nga ku CEM ayo ban pensyai hakabide bat kajing mi kubor dangshen hakabaide baka hima sora kamtam kabaide baka kam shnong majai te kumbangla pentip meneh pokayin bahwa kadai kajing sya bakala don kajing wan ye kendu naki khun ki hajar jong ka hima sora hakabaide baka ni ka notification ko order ka bangi penmi how new banai jeleu arja apusau te meneh ngala pensyai Bahkan ni ko order arjar arpusau ni penmi ban penyap no ya ko order arja arpo namarkan ni ka arja arpo ko order bemi na council la pli biang no ya ka jingkhang le sila banong la pelai no ya ka jing perking ki bangi bu kendon ya ka hima khamtam hakabede bakshnong majai banam dei ban ai in usi ya ki barjala Banam day ban ai dulir lani kot kendo lani kipata yi kibar jela hang tipo majai teka longru ka jaring khat ru bahaka ni ka order aja ka kendai nadu ka kendon ka balai hadu bakat wei la weng no da ka aja arpo te ngi la penduk no e ka order aja arpo ba kala imbyang no arja ka kendai nadu kendon beningkong hadu ka bakat wei te ha kendon ka balai kadon kani kajing itu ya ka right majai te but hoi ngilai kren ki kun hi aja abede kani ka benta but ngakwarun pensyai hang ni ba kadis council hi kanamla ban shnara thumai klem kajing pen scam na ka hima te henry habangi pet pat ya ka history lene kajing ya lenti jong ka hima sora Kaladon kajing pen scam nakaliang kahima ya karai majai lada bun teliki senam ladap tengi pai nadu arja nadu khat khandai spa khandai kaladon ka record nadu arja khat lai ru kaladon ka record bala nang pen scam shushu daka executive dorbar jong kahima sora hakabaide bu sodar jong ka right majai la itu ru hakawe ka order jong kahima bakila itu wat ikarat lu te nakaliang ka jungi ngi sudai ban weng ye kini ban pen king biang ya ka jing trekam ba lai luai lai lan than jong ka hima sora khamtam ha ka bide ba ka thain majai namar bala bun pelat ki nong nong ki bomdei ki try muluk te hoi ngilai i ki kun hajar ki ong babale ban airai haba kendai pun nak isi spa kim deki breu jungi de batang 10% la bandon ki khasi kharang te henry lada ke ka bangi nak yang ka isi ngile ngi so ka badai namar ba ladangi itu biang kum kara kum mala pen scam da hima kamut kirang ba shnong kidon
kat kum kanika an juga dis council ke bai itu lingba ka United Khasi Gentry Hills Appointment and Succession of Chief and Headman Act 1959 kamut ni itu bandon kirang ba shnong rei ka basusi pat hadin bala penduk ia kata ka order aja ka khandai da ka order aja arpau lathung yang yaki chairman haki bun teli ki shnong kum bakra khandai teli haka thai majai da ki bam deki khasi but kini ki bakam yale de kum ki chairman shnong kebala thung da ka hima kanang aibor shushu ye ki barjala bakin yo NOC ladakin habban le epic sin bayo epic bandrung thabut hangta le ki la yo eka political rights kamut kanang klan shushu ka kenhun jongki what ik NOC ban yo trading license baki we la ban long lani hakanu kanu benta kala play ka jingkhang te ka jing le ka jongi ka long ban perkheng ban khanglat te henrei ka don pat la ka jong ka jing snow pat khamtam habide bat ki kun hajar te ka jing dawa bat ka jing karpat jung ki kun hajar na du kasngi baningkong ngala kran sha yaki ba ngin ya pen baik na kalenti ka ba dan jing sur jing mut bat ngin bat nakalyang jungi ngin burom yaki kun ki hajar henry tang ka wei pa bangasosi kalong habide ban ya kran shaphang ka kam hima sora hangte kala bun bha ki kenrum kenram wat hadian ka arja ka khandai bat ngidang yo ru ikikot pata khndo ke ba ka hima kala ai ki bar jeladang hau arja arpo cheneng te kani kalong ka ege ba susi ba nakalyang jungi gum ka dis council ka ba pej ba khmi khndo ka siam ba nginem la ban shu ngap nginem la ban shu khaprip iki khmat ban le kulut habangi i kum kini ki kam ba ka ba penmentoi penban yaki barjela te nakalyang dis council ni shimkhya yakini ka kam bat meneh po house ngalapen bena ba ngin aipor ya ka hima hadu khat santorik ba kin le ban shimno iki dulir ni ki pata khndo ka ba ka hima kala dep ban ai yakini ki barjela hang thepo majai bakin wan pen phai no shagadis council leni ban council hakmat jungi lem kumta nakalyang kadis council ngin hab ban shim ya ka bor hakti la jong bangin her ban pen khanra dalade da kadis council ban keni lot barok khait tu ki jaka bala ayaki barjela katkum ki records but nakalyang jungi hi habang ya kren hoi kadon ke jingkeno ba nga penmi ekani ko order ban mentoi khayi kani katai hoi kadika majai kadika kat khayi henrei nga ngaso kumni lada kambek kesensyar khadar lada kambek kesensyar da kurkom kabadai le se hangta le hakakam khayi nang yo lat kibri banabar tenga ngaso ban ong ba ngan kentui ki khon ki hajar so bah ban ya trelang bat ni dis council abai dip kani ngiru ngin ya ai jingkershad ka ba pura but kani ka notification ka bangi itu right yang ka majairu ngi klem ai kanu ka bor ka balai luat yaki lakajong henry ka hap hipo ka himasora katkum kani ka 3 tier system jong sensha khadar tenrai ka bangi don hari khasi ngidon ka hima karai berkashno la keno bale don bor lada dei mangau siam bale don bor dei katkum gini ki jinglap ki sakhi baka hima kale ni la de benweng na du meno henry dang yo usiam basung thu badang sngap bajai te ngi dang pechwa kan long kumno kan ga kam henry benda de ki por bladem pila don kat kini ki sakhi ba pila le persya nya ka riti trikam jong ka dis council bat jong himal ade ben shueng henry para mangi ngaso ba le se kanam dei than ban shu long khor than do kata henry ngin ailat bakin ya penbej tengah dang ong yo pa iem balada don kinunu ki brio po ka executive dorbaru ki belong ki mau jing thut le si yo iem le ni ka dorbar jo ka hima la dei ka bor jong iem bade ban itu yakum kita ki brio ban weng henry lada kan yai long kum ne lada ngin penlong inquiry biang la shau iem unong biang bangangam tip le kita te yanu pak ngin kenno te nomor takadau katkum kitu ki dulir kendo bangyo ki pata
habakut ubasoi kerteng di UCM te Henry manu pak ba pentulun itu kikam ngindang habwat kikren kum ba ngadai unong khayi ngadai unong sensyar te abun ki complaints ki bawan syaka council wat hakakam khayi syathiru haka jingbam le renti nakaliang kahima haka bede ban ailat ya kakam khayi syathi te ho ngimdei ka bor le si bentuk lar ka kam khayi te Henry kabangila banyarap iki parado prasnam ngatrangin hap hi banyarap te Henry ban syukenno bangan mentoi shimet manganati kala kata ka bamla benlong ka bangamla ban pediang but ye ki brio ye ki khasi kharahi ngadon ka hok ban banyarap lar kanu hanu ka jaka Henry ba kin penon kam dari tu kentien bat kin tho yangi kalong ke bangi melak ban pediang bat namar takadau nakaliang jungi hi nginam lak ban shu ailat ya ka hima bakin le ka doman hang tepo macai sampai ke ka bahatam bangin le nakam ta ka jingbet jingbiang jong ka kikun haja jong ka hima hi bro kowe Henry kanongrim pak bangidon kum council nak kuat ben keren syai bangin namla pat ben compromise kat ben ya ai ka khendo ka siap ka jungi syaki barjela lani bakin yo INOC ban yo trading license ne ban yo khayi pat iki barjela te nakaliang jungi ngin ya trailang baki kun haja baki shnong syathi enrai kata ka jing kentu jungi ya ka hima ka de ben le kham kloi ha bedip kata kun ki hajar ki bawan syangi but kila kedau kti ya katu kat ni ya kaba let's say ki ba pentut bahai ke kam hima te but ngi iru lingba ki kot kisla pot council ki babun pham dei tangkar majai bun phautli ki shnong ki kala nong shun persya ke hima tang namar badan kum kita ki brio te hoi nganam keno hangni badai mano namar ngindang hab ban penlong ji toket te Henry kila don pat kiba ki brio napo ka hima sok rahi kun hajar kila wan ban so ngamdan hi ka phone number jong pa iem lang ba one lady shadis council ngamdan hi ka phone number jong ta secretary Henry ki phone ngai pek haka mobile ki di unknown ki kwa appointment ngong pek ngadang bunkam haka sngi bawan pa iem ngakran in general ngakran be kelum ngoladadon manu ba penwit balong mau jing thut ka hima ki hab bade ban sutu ban bha ka it ka hima ki kun hajar hab ban le da ka bor jong usim Henry lada usim ba sngo bamdan te ngin le kumno ngin hab shwe snap lagi adu patno ka kala te ngin nam kwa ba ka jing yo light lan jong ka hima ban shu thung charman iki barjela ban shu ai NOC pathar kune ban ai dulel khendo ban ai pata khendo kat baman nginem kwa ban penlong RR colony soi karat majai kiwe ki jaka nakaliang jungi ngi yang scam halor kanong rem kum gadis council ba ki ai ka badai nam ta ban yadai ki japindu jungi ngin hab ban shim karai ban tungen kumno ba raju kumne kong ale kumno ki kam ki jam baro hoi ki biang lor ai creation jong menta ubnai ha ta ba u khau yu unia kong uni udai khau plus f u khau fortified u khau 45 Henry ba u khau 45 ba uto ba ai barabor u ya pher ayu uto u khau ba ai barabor umdei u ba bha kong kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot ka khya ka jongi manta ngi dei ban sngau tu hi ba ki jingbam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya ka met ka phat jongi ladangi bam ki jingbam ki bom tei ya ka met ka phat jongi ila ban yo ya ka jingpang dunas nam bar ka jing bria ki kman Henry ba uni u khau 45 dan jinga dei kumno yo i ya ka jing tei ya ka met ka phat ka jongi nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D namar ke jingduna jongkine ngengat haki babun ki jajingpa ka sarkar ka persangkat bala banwanra ya ka koj ka khia ka FSSAI ka batha ba ukhau ata kamlu kadut
bat ke knyang bam ki dei bandon ya ke jingbam ki batei ya kamet knang ba ha ka shisngi ngila banyo laipo hadu sanpo persen kini ki jingbam bantei ya kamet bat lai kerteng ya ki 45 ila bani thu ya ki da ka sharp plus f aki Ba, uni ujing bam plus F pat ngila ban yo ne eh. nang ni kong nagani ka daw ka sarkar kala penmi ya ki skim ICDS MDM PDS kabha na ka benta upaj ba ka sarkar mi kala mangker pang ha ka jingi trelang bat kidukan na ka ba kila pha da ukhau ba bhatam na ka benta ki khna bat kilong kimi ki ba armet dei na ka ta ka daw batang da uni ujat khau ba bhatam ban sam shabaro kilong yeng nang ni shakman tang da ukhau 45 Ba, pikiran ya ka jing shisha. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya